Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. MLA jong kamauhati constituency uba dasakhat bahala mare, haka khan arterek matabna jemmang arajar arpau, ulas dang ya ka jinglet senret dawai, ya ki jaka sumar nadu ki PHC, ki sub center ki skol bar ki jaka pajba ki baran haka than mauhati kabalong ru komsi benta ka jingeda na upteng jingpang COVID-19 ya ki nong susnong kali kathan ya kana jing senrai dawai lasdang na mauhati primary health center hayo mauhati ha mauhati rural bank ha Solaj parish ha Saint Vianney secondary school ha Saint Mary's convent Solaj ha Trai primary health center bat kumju amau lasnai primary health center nangta ki jaka pajba ha Bhoirombong community health center hayo Bhoirombong bat kiwe di ki jaka Sudap daga jingkemen ngakwa apa penpau ba ila yo kane kalat banwan ban persyang ban spread yo dawai hagi PHC hagi snong hagi center ki ba fer ban yada na ka banta upajba ubayat bayang uba trekam sharum sheneng khanang ban yada iki bat ngila yo lat ban spray yo dawai nangkong te po PHC ma hoti hang tai bat ngila yo ru ban spray ya une udawai hang ni hapo yo mahuti syarut surok kat balak kat bengikon bat ngila yo ru ban spray hang ni hapo PHC trai hang ni bat mentang ngidon hapo snong siang ngayeng akren nya pi mentang ngadon hapo snong siang ke snong ke area nganong ke area ke badon senda bat ke asam bat ke area ke badon senda bat ke jagirut te kumbangi tip lang bagi kubor ba per hang ni hapo jagirut kidon ki case ki balong positif menhakani baka sorkar asam kal alam tadena ta kadaw wat lada muslim ban yo gani kalat ru ndeng adap par gaju sukumen ba kum hakini ki por ba uneu khnang jingpang uba shirkai uba lapan ki winlut barok ko wai perthai de ngaso hiru ban ong ban kerpat ya ka state barok ko wai ya ki snong ki thau ki badan haman la ki area haman la ki district ba in sobha ban sengap bat ban bud ya ka ka sorkar Meghalaya kala pentip bat ya ka ka bakala ong yang ban bud khnang ba ngin ya da ya uni khnang jingkang bat ha ka jo ko por ngakwa bang kerpat hirang ba snong sekretari snong jong snong ki ba per ki badan hane po state jongi ba sumba ban ai ka jingi trilang kat bala kat badan ibori buj khnang ba ki brew namar ba ha ka jinglong brew uwai angut udon ba uba saila bat ubami bat ubam deng ye gini gijing deng nak banta banyada na ne khung jingpang tengah kerpat ye pi kum kinong pek ye kisnong githau ka executive committee jong kisnong ki rangba snong ki secretary snong ki kangburan kisnong ba phero nga kerpat ba sngobha ban shim ye ka jingki khle ka bakam khia khnang ba ki pajba kin sngap ba ki pajba kinum le pathar khnang mangin laj na une ukhnang jingpang habede pat kiwei pat ki jingarap ne kiwei ki pe pat ki jing penyada mau kum gini ki jing deng dane gino giter penyada tingidang don hapedeng ke jinge perkhat ngadon hapedeng ke jinge penbej bat kinong de bat kiwei ki company lene ki firm ki ba supply gini tengah tharai hapo arteo lene siteo hadin gani syuabun poi gani khat ne uterik ngatrai ngan sawan biang segini ki than ngan sawan biang segini ke konstitusi jonga bat ngan yo lat ban sam ya gitu namar bakum bang yo I menta kidang don ki than nang don ki area ki bajengai na kita ki urban na stay na po umsning na nong po te hidang don hi ki jingduna habide bat ki mask habide bat ki PPE tengan persangkat bala hagi ni gisngi hagi ni kita yo ban penpoi ya ki